Alice Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Hakani ka snem ka baar. Haka jingele persya jong ka Ukraine berka Rusia. Ki reports ki ong kat baki spy jong ka Rusia kidang temu ban lek. Syabak mot ban bom mi ki jaka jong ka Ukraine. Henry ki spy jong ka Ukraine pat. Daki drone kila kervet jam mi spy jong ka Rusia. Hakitei ki tany. Bat katei ka jingyolat jong spy jong ka Ukraine. Ban bom jam mi spy jong ka Rusia. Kala penlong mi spy jong ka Rusia. Bakin dubor ling baka airstrike jeng spy ka Ukraine. Bat katei ka jing tumo jeng spy ka Rusia. Kala syupulom no. Haki drone jeng spy ka Ukraine. Haka jing ai jeng keren. U presiden jeng ka Ukraine. Volodymyr Zelensky. Ula ong yu presiden jeng ka Rusia. U Vladimir Putin. Wan nom lekai bat kirang setar jonga. Katei barok ka syudei tang bangi ailat yame Putin. Bamen sengau kelau. Henry ondang ilapan paipat. Melasyu ang lingo. Hakabor jong kirang setar jonga. Henry wala kateipat. U presiden jong ka Rusia uong. Kitei bero kidei tang kinia kena. Jong u Zelensky. Henry ingin siapet pat. Hakawi gasngi. Kumno kirang dajet jonga. Kinsa jubab. Yaka kabalik ki kena jong me Zelensky. Kajing ya kopro kawa markeliang. Katma ro kadang tenam baha. Ngin siapet haduk kasngi ban kot katma. Manu ban job. Zelensky ne Putin.